ki khubor ka bate si TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Arngut ki Shipai Agniveer ki barang dana pada ngajing sya hikai Pyntbit ha Assam Regiment Center ha Shillong kila Khlad no na kajing Ïabit yo kenyang Jingpang menenja kokal ka khubor belayo lum kaya thu ba arpu prangut ki weipat ki Shipai Agniveer ki basa lang ha kini ke center ki dang dan menta padang ka medical observation lani ka Jingpang penya ha military hospital Shillong la pentip ka headquarters 101 area medical kat kum kat thamai khubor lai thu ba we Shipai Agniveer ula Khlad no akatayo beladep kat ba we pat ula Khlad no akakat sautri urempang araja pendrio hadin bala penket sya military hospital ki doktor ka military hospital kila shim ya kinoksan ki Shipai berayo ya ke Jingpang Ïabit bala pha ban le test sya ka laboratory